sakani ka tim ka balabu hakmat ke jong pi ka ni ka por bangan yalam kan ya ke jengbat berkat ke jong pi ber ke jongi banyalam kan ya pi badenga sakani ka tim ka balabu hakani ka por ka bamta ya ka bangin ngam kendiat habai dai bakani ka por habai dai bakani ka tim bangan yang ngam ngenya pele jengbat kendiat habai dai kai kani ka tim ka kran hanga ba pi hakani ka por ka bamta ba kumjuru ya ka bangalabu ya ka benta pedeng ka jonga ya ka bangnya sam ka benta pedeng ka jonga ka bangnya sam ka long ki kristan ki balam ler kani ka benta pedeng ka mau ka bangnya sam pedeng jopi kani ka por ka mta ki kristan ki balam ler ya ka bangla sot hi na kani ka tim naka nado ka dekat ka beningkong hado ka dekat ka besar jong ka siti ka baas ki show timothy kalanong ka balai ka dekat ka beningkong ter hado ka dekat ka besar ya ka baka kut hado ka dekat ka besan namala dangi puli nado ka dekat ka beningkong habang ipuli kaya lam mingi kaya lam yang apa ya pi sakani ka tim jangan ni ka dekat ka besar ka bakut hado ka dekat ka besan ya ka bo pol ukran hang ni sapang kita ki jinglong jong ki breu ki jinglong jong ki breu hakisngi ki bakhadu ki jinglong jong ki breu hakisngi ki bakhadu tungin ya pha bangala tapi don bible bar pi ka ni ka pol nya puli lang bangah ka ni ka pol nadu ka dekat ka beningkong hadu ka dekat ka besau ki kentien ki baong kumni Henry to tip ya kani bahakisngi ki bakhadu kinwan ki por basitom namar ki briw kin long ki ba e tang yala di ki ba e sbai ki ba kran sarong ki ba le khrang ki ba kran sniu ki bam kongu yala ki kme ki pa ki bam sngongu ki bam khuj ki ba khlam e yala ki kanja ki ba khlam ma ki ba kran siar ki bam sunyo ki ba runar ki bam e ya ka ba bha ki nong dilok ki ba hangamai ki ba lemeng ki ba e ya ka jing sngo ba kham tam ban ya ka baki e yo blai ki badan ya ka dor ka jing ru blai handai ki balenno ya ka bo jongka na kiniru tu phaino na kiniru tu phaino upolong ban lamprang kendiat hakani ka por hakapor ka bo pol tho ya kani ki siti udan na po yang bendi bat kani ka siti ka baar jong timothy kani ka siti ka bakhadoe ka jong pol ya ka bo tho ha ka jingem ka jong kadai ro ka siti ka bakhadoe ka bo u timothy u yo no pol ya ka bo pol u bu u timothy ha ka balang ephesus ban pet ban syara ya ka balang ka badan ha ka ta ka jaka ka ta ka long ha ka ephesus kadai ka siti ka bakhadoe ka jong pol ka bu ai u timothy ba kadai ro ka siti ka bakhadoe ka jong pol u tho ha ka jingem ka jong u tho ha ka jingem ka jong balai thu bahakini ki snam kibo pol utho ai kini ki siti hakini ki snam kuman repo edi kumta balaya thu bakadan kata ka jingpin stom jor ha ka himarom kadan kata ka jingpin stom jor ki kristan dauni unang sansar u bolong u emperor nero u bolong unang sansar jong kata ka himarom ka to por bakaladan kata ka jingpin stom jor kaladan kata ka jing kaladan kata ka jinjar ki kristan ka to por namar uniro ukeno benye kini ki kristan bawang bekide ki kristan ki balathang ya ki himarom penban udai mau ukeno ki kristan mata kadau ki kristan ki tu ki por haki spasnam ki ma di ki jinge ki ma di ki jingshkai ki ma di ki jingpin stom lengbau ni unong sencha u balong u emperor nero but hakani ka por balong bakadan kata ka jingpin stom jor ka bakrawe hadu kata ya ka bau pol usmutu ya kata kala jong ke jingyap ke jungu bakata ke jingpin stom kala jor hadu kata ya ka bau pol usmutu baka jingyap ke jungu kala hajan ke jingyap ke jungu kala hajan upol usma ya kata ke jingyap ke jungu uyo ban usmutu ya kata kala jong jingyap ke jungu ban nalor jong kata ke jingyap pin stom nabar ki balong kini ke ki balong ken kani ke himarom nalor kata ke jingyap pin stom ka banabar laya thuru susu baka dan so kani ka jing sapen stom ben kadan rusu so kani ka jing jinjar kabalong ken napo jong kabalang kabaladon lani kabaki para banget ki beran napo kabalang Ephesus ringkat bu Timothy umat
Nalo jeng ta kajing siapan sistem ben ka banabar ka balang ka himarum. Kadan sakani kajing siapan sistem, kadan sakani kajing ka bakini ki paramai ki badan napo ka balang Efesus ka ma. Ki balang ki bami napo jeng ka balang. Kani kajing siapan sistem ka bami napo jeng ka balang. Ki balang ken kita ki bre ki badan napo jeng ka balang. Kilang ken kita ki bre ki batep yu balai. Kaladan kita kajing siapan sistem napo jeng ka balang ru kumju. Nalor kajing siap penstam ka banabar ka balong ka himarum. Namar kata habu pol ui say kani bakadan kajing hapo ka balang Efesus. Habu pol ui say kani bakadan kajing siap penstam hapo ka balang Efesus. Habu pol ui kani kadan sa kata kajing jinjar ka bakini ki prabangat ki badan hapo ka balang Efesus. Ki mat baki ki yakandu. Namar kata kadau Paul ong yu Timothy. Nama takadaw Paul ong ken iki para bangai ki berana po kabalang Efesus uong namar kata tutip ya kani gawai ko Timothy tutip ya kani gawai ko ki para bangai ki berana po balang Efesus nama lada pimtip ya kani gawai kanab jeng maken ya pi namar yo piru pinsa paidian no nakata kajing sisa jong gospel. Lada pimtip ya kani gawai yo ba mapiru pin sikalalong kita kinong paidian no nakajengit. Lada pimtip ya kani gawai yo ba mapiru pin sakalon no bat pin sahab no bat pin sa paidian no nakajeng sisa jong gospel bat kumjuru na Jesus Christ. Namata kadao polong ko Timothy ko kabalang Efesus tutip ya kani gawai to smutho ya kani gawai to smutho ya kani lani tutip ya kani gadkhat ka penkong ya kamu polong tutip ya kani ba kisngi ki bakhadu kindan ki por ki basitom lani kinwan ki por ki basitom tutip ya kani gawai ba kisngi ki bakhadu kinwan ki por ki basitom barkani ka por ki basitom kanuman namar ki thama kani ka por ki basitom katum ka jumut ka jungpol kanuman namar kita ki kenyang jeng pang kemu coronavirus kani ki kepor kabistam kanumwan namar kaklam kani kepor kabistam kanumwan namar kajing terkong kita ka femin ka bangikot kajing terkong agari hanoi kani kajing stom kanwan namar kajing snil jong kibril kajing snil jong kibril namar kinwan kipor kibasitom kajing baman jang kibriu kajing mantalano jang kibriu kajing pot jang kajing macam perkat jang kibriu kajing perkat kabalong ijeli jang kibriu kajing baman jang kibriu nomor takada kanwan kapor kabasitom kanwan kapor kabasitom bat katum ka commentary kajong David Gosek bat kumjuru katum naka Bible Hub commentary balaong ba katum ka kitin Greek kabala penankam ya kani ka kentien kapor ka bestom lapenya srim ya kani ka kentien kapor ka bestom rengkat ken bar kani ka kentien kabala penankam ka gospel ka jong Matias kalanang ka ba pra ka dekat ka ba apu pra ya ka ba kani kapor ka bestom lapenya srim kum kini ki armut ki ksut ki badan hakata ka gospel ka jong Matias kalanang ka ba pra ka dekat ka ba apu pra lapenya srim rengkat lani la penan kami kini kentien ki por bistam kumju kabakit ya kani ka jengmut kabaladan ka gospel jeng Matias kalana ka bapra ka dekat ka bapra ka batau ya kini ki arul ki ksut ki badan ha ka tu baka jenglong runar jeng kini ki ksut ya ka bau Marcos ka gospel ka jeng ubatay pa sapang ki jenglong jengem jeng kini ki ksut baki long ki barunar hadu kata-kata baki da od ya ladi baki da penmansau ya ladi bahaba kibril kibai kenya kini kiksud kebaladan nak kemat kejang kibril kisalia banyai nak kemat kejang kisalia banyai nak katakan lenti ke baki gidan bahaba ki kita kiksud kipai nak katakan lenti baki ya nyopat nak katakan wei ke lenti namar kejinglong runar jong kini arun kiksud ya kabalada ban to aka gospel jong Matias kalnang ka bapra ka abu pra bakumjuru ka gospel ka jong Marcos kabamut hang ni galong baki jinglong jong kibril haki sngi ki bakado kilong kum kini ki armut ki ksut
Kibarunar kilom kum kini ki arung giksud ya kiba kibreu ki septiang manlek wat hajan joki kilom kum kini ki arung giksud ya kiba kibreu ki salia wat manlek hajan joki kibarunar kiba itriem manpet kiba salia hakawai ka kentien kapor kaba sistem kanwan namar kajinglong runar namar kibreu kilalong kum giksud kata kadai ka kentien ka makam suk kapor ka bisitam kanwan namar kibreu kilong kum kiksod jaga si ki bakhado kata kadai ka jengmot ka bakham sok bang song tu kibreu kilong kum kiksod Los Angeles hapori Amerika kadon gawai kata ka snong kani ka snong balong bai kini kibreu kiba em kan ha kata ka lenti kiba ya kata ka lenti kiba song ha kata ka lenti ki singkin ha kata ki streets kiba song ha kata ki lenti ki surak Abang, ya kini kibreu lakhat ki zombie drugs kini lakhat namar balai. Pismotu abang zombie kini kiksud, kilong kum kiksud namar balai. Ki jinglong jingem jang ini kibreu kilalong hadu katak tabe kila kerni. Ha kita kijing penbuan, kida od ya ladi, kida od ikidok kejong ki kenam kinyo ban kenang kinyo ban injek. Ya kita kijing kerni. Balong bakata kejing runar kejong kibreu kilalong hadu kata-kata. Hapo Los Angeles bala penpau kunjo ha news. Arja arsan bagi jinglong jong kini kibreu kilalong baman hadu kata ta bala ai kerteng ki zombie drugs kemut ki balalong ki kisut ki zombie kilalong ki kisut ya haba kibreu ki yai lamba jong kata ka streets haba kibreu ki yai lamba jong kata ka kalenti haba kibreu ki yai lamba jong kata ka surak kibreu ki septim ki menur banaya nakmat jong ki namar balai ki septim kilong ki berunar kilalong ki kisut ta kilalong kami kisut nama takada kim tre banya nak tagelenti kiya bagi pai no apat nak kawai gelenti bagi nyat kejinglong baman jadi breu bagi ni kisngi ke bamenta pi habi ngi pa japo ki YouTube habi ngi pa japo ki podcast kini ki breu ki bale nuti kini ki breu ki bale ijli ki hikai kumno banem kejingem ke babha kini ki breu ki bale nuti kini ki breu ki bale ijli ki hikai sapang ka morality Kiang tu ban em ke jengem ke babha kalong rugum jo namta jong pi ki kmi ki pa ki khon ki ti ki jong pi kini ki breu kilong ke role model namta jong ki kmi jong ki khon ki ti ki jong pi ki kmi ki pa tu dah husiar bha kilong ki role model kilong ke nuksa namta ki khon ki ti ki jong pi kini ki breu ki bale nuti kini ki breu ki bale jaklia haki podcast ki kai sepang ban em ke jengem ke babha sepang ke morality hi ke jinglong baman jong ki breu kini ki ski Larangi perkat ikop kemu syaitan unwan ubaar. Berkibre kinwan ke beningkong ke jinglong paman. Usyaitan unwan ubaar. Ubre unwan beningkong ke jinglong paman. Hakawai ke video ke bangai. Balong. Baladan wai samla bapuli sabar. Telong bagladai ke pori uban sil ya ke bai tuition ke jungun mal bapuli sabar. Tikum ta. Ulamun ban phone siyem. Ban pan kan ya kata ka bai tuition ke jong ni usamla ka balang 1000 tingkah si benai teh ka por ka ba mot bon phone no ikik mekik pa bon pan kala don kan ke jeng pensai ka bawan no syaitan ka bon syaitan wong inu usamla balai mempan ka san spa melayo ban tabe san spa chaladi ki mekik pa jame kenum tep teh tahu ni usamla la perkat po bandala ada ban perkat ufon ikik mekik pa wong yang arhaja namar mahaban sil ya ka bai tuition ko janga masnya snow kumta usaitan udum teleu ko jumun berkat ulango usaitan kumno ngapa pentam tang san spa uni penban pentam so san spa usaitan udah dum teleu kebut ke jong usaitan la bono sekendong lawan beningkong kebut ke jong ni briu lawan beningkong kebut ke jong ni briu bapli usaitan wong tang san spa te Ndai ni samla pentam kan man hadu si aja. Larangi perkat. Kajing long baman jeng ni gibreu. Ikum bau syaitan unwan baar te. Barkum juru. Kani gadi ka basisha ka bangan ya thu ipi kani ka po. Kawai na ka news ka ba yo apo Sudan. Borong itip ya ta ka news. Baladon arngot. Ka kami ba ka khun. Bala ya thu. Bakini gileno. Ya kani ka kami gile kamno. Kita ya kini kejat ka kamon, bagi kita ya kini kejat ka kani ka kiti kamon, kita lang aju. Kita so ya kini kejat ka diang, kita so ini ka kiti ka diang.
kita lang aju banadap kata kile amno kita hau tanat jong wei udim long mengi jan te ya long mengi thadi ki jan ki jong klep kita hakit tanat jong wei udim lada bante ni siliang sijur lada bante ni siliang sijur kismu thu thrai ate be hajrong kum tu bat sai ni khon long bagi kelan ni khon kum kabol bagi wa hajrong jong wei nak tanat ding ke para bangai kani gede jingja ka besisha ka balaja po Sudan kani gede jingja ka besisha pi ka jing sir khai jong di breu kini ki ski ki bamanta ka bangi em ka para bangai ka jing sir khai hari Amerika la ya tu baladan kani ka kanthai ka badang song kan ha ka train ba pli ka dang snap ila ha airphone ni ka jing rai ka jong ka barang la poi ha ka wei ka station bandar la poi station uni ubreu usiyang bin nadin wa usiyang nadin usudung bai dakatari nani na sadam jakata ka kanthai udung hadu bandayap begini gibri ke besong ta katrin kimne ye ki supet ka kani ka kanthai kami thu ba jau ni ubreu badung kami thu kam tip em pi kam long sif shu ka jing sir khai ka jing long baman ji gibreu gini kisngi ke bamanta bawat I khlong I barang prasnam ru empelacu ko para bangai khlong I barang prasnam empelacu la penyap iki khlong ha ka jela ka bangi ngiem macam snam ngiyo I yaki jingsir khai yaki khlong ki brad ha ki nala ki ban duma ka met ka jelong sir khai ka balong palat hadu kata ka jelong baman ji gibreu ni kisngi ka bamta kay ka bang kwa banong bakinikin ko para may kidikipor kinikin ko para may kidikisngi ki bangingiem kisngi ki bakado bakajiem jong gibreu kilalong kung giksoy namar kada upol ong yu Timothy upol ko abanya tu Timothy banong gen go Timothy tu medai ban snow tu ya ke jinglong jong kum kini gibreu medai ban snow tu ya ke jinglong jongkum gini gibreu khnang bama meru ko Timothy nama bamerang samla yo bama meru men hamno yo bama meru men phaidin no na kata ka jinget ladang ipen bawat na do kipor ki bamanchwa na ki spasnem ki biningkong kalau don de ke jinglong jong gini gibreu kila so thie da ki emlang salang ke jongi perkhat le hadu kini kisngi ki bangi imenta uni uthiet ulanang he uni uthiet ulanang san nak imlang salang ke jongi uni uthiet ulanang roy uni uthiet ulanang priyari kitanat hagini gisngi ki bangi em menta pitep ko prabangai kai ka basmosi shisho kalong begini ki jinglong jong gibreu ko mo polong kim dai dai kita gibreu ki bangai kim dai dai kita gibreu ki bam tep yu blai kim dai dai kita gibreu kibaye jublay kim dei kita gibreu ki bamnga jublay kabas konsi kalong kini ki jinglong jing gibreu ko pol keran hang ni ki dei kita ken ki batip jublay ki dei gini gen kita ki bom ki ye jublay ki dei gini gen kita ki baladan na po jong balang ki dei gini gibreu kita ken ki balangat ha ka gospel bar ka jing shisha ka jong Jesus ki dei gini gibreu hatu pim sonsi apa pi asmo gane hatu pim sonsi apa pi asmo gane begini gibreu ki bakam bagi ye jublay begini gibreu ki bakam bagi tep jublay ki dei maki ki bakran snil kini gibreu ki bakam bagi ye jublay kini gibreu ki bakam bagi tep jublay ki dei maki ki mindilok ki dei maki ki bakran snil ki dei maki ki bayem ka jingem ka babkhot ki dei maki ki bale nuti ki dei maki ki baklem ki dei maki ki bale jakhlya kidai maki ki baye jaga jing soba kidai maki ken ki bakhlama kidai maki ken ki bakran siar kidai maki ki bom senyau kini kidai ki breu ki baong baki ie baki batep yu blai ko para bangai hatu pim sosi apa pios ngau ya kane pim sosi bayo dei ken ki para ki jonga ba ki jong phine ki balong kum ni yo dei ne ki kimi ki pa ki jonga ba ki jong phine ki samla ki balong kum ni yo dai ni ko para bangai ki bahai yang masam ki jonga ba jong pi ni ki balong kum ni yo dai ni ko para bangai
ki mama ki kni ki jongi ne ki balong kum ne ki bong ba ki ye yu balai ki bong ki batep yu balai handrai ki de gini pat ki bakran snio ki de gini pat ki bakran sarong ki de gini pat ki ye ki bong ki be ye jala de ki de gini ki ba kumta ter hagisngi ki ba khadu yo kabalang kandap daki Kristan ki balam ler kum balalong ka balang Efesus sa sisim yo hagisngi ki ba khadu yo kabalang kandap daki Kristan ki balam ler yo kandap daki Kristan ki balam ler kindian ngawra bahpo ri Amerika kaladan kani ka Christian club pila ban search apo Instagram ke jong piru kadan kani ka Christian club habang club kamot kamna club kamot ki badan ki DJ ki basha ki badan ki light ki babin thaba dai ki ba light ki ba long disco kumjuru ki badan kada ka ji di buat ki kia ki ya ka club ki basha ki jing roi DJ ki basha ki jing ki breu ki ba harukom ki badan apa ka club habang Christian club pat kamot kamna Christian club pade kalong kumne ken shat kin DJ shat pat da kajung gospel di kain tamadi pat da kumso amdi isu da kakiang kata kadi kajing pair kadon ka Christian club kiang mengile Bible study ngihikai ki para samla kata ka Christian club ngamko abanong Yesu halo jangata handrai wei unong tho ubalong John R.W. Stott ubato yakani akot how to understand the Bible lani understanding the Bible ubato yakani akot John Wong ken yakani kikentin scriptures cannot be broken by traditions of culture so she said scriptures cannot be broken down by tradition of culture hakakin kasi ngimla Nilani ya kaktin, nilani ya kajing tho kabakut omla ban penken, daka dustur jongki culture. Ya kajing tho kabakut omla ban penken, daka dustur jongki culture. Tang namar baki sehotenat ban club, henry pikwa ban kering yaki showpress, pikwa yaki bikin wan jaseng. An pelong no kenya kata kajing seng kum ke club. An pelong no ya kata gaji syakri kum ke club, bangin ya dan ya ka Bible study ke jongi, bahata ke club, bangin ya le ke gindan ki DJ hending ni syada ke jingrai gospel. Tang namar bangi kwa ban kring, ya kita syukres. Ya ke jing tho ba khoj, omla ban pen khen, da ka dustur jongki culture. Omla ban pen khen. Bun sin. Ngila syem no ya ka kamram jong men sim khoj. Ngila syem na ika kamram jong mesim bukoy bakata kadai ban pun gendo ban kata bat ngila syani ano hakajingla ban ngila syani ano hakajingle aladi ngila syani ano hakajingla ban ngila syani ano hakajingle aladi hakasngi pentecost limba kajingla tang jong wei breu lai hajar ngot kimen sim kiwan shaukres lai hajar ngot kimen sim lapan baptis tang lama kajing ilap jong wei breu klem kani ka mic klem kani ka speaker kata kan kadai kajing tre jong mesim khot ka para bangai yalap kan ukres handro ya kini kisi ke pamenta ngibu ukres haka kerdan ka baar bang ibu ikajing le ba kajing la aladi haka kerdan ka beningkong ngibu ukres haka kerdan ka baar ngilasyem no ay ka kamram ka jong mesim khot Ngibu na ukres sa kakerdan ka ba? Upol wo siya wang ikinikintin, unong yalap wo bakrado wang. Ba, kabalang kanabjing ma, ladang ipenyam sa no yako gospel, tang namar, bangi ko aban kring niya kiwe siya ukres. Lani hakaway kikintin kabalang anong. Kabalang kanabjing ma, lada ngi penjam kesano ya kajing sisa jong gospel tang namar ban kring ya ki men sim sa ukres kan abjing ma pet yo kabalang gandap da kita ki Kristan ki balam ler hakini gisngi ki pamenta
Ladang idang longken kita kinang pensobha. Yakini ki Kristan ki balam ler. Ladang idang longken kita kinang penentertain yakini ki Kristan ki balam ler. Yo anlong ko para banget ko bau Jisu ang haga gospel ka jong Matius. Baya ka yem jong ka jing duai ka jong la pelong ka krem kinong to. Yo long sa sisien ko ba u Jisu ang. Baya ka yem jong ka jing duai ka jong pila pelong gen ka krem jong kinong to. Habadap da kini ki Kristan ki balam ler. Kan mau ko para banget bangimla bansan bat kini ki Kristan ki balam ler. Ngimla bansan bat kini ki Kristan ki balam ler. Lada ngilong komuning sembah bau Jisu ang labed hapreng jong kita kisya. Kini ki Kristan ki balam ler kilong kum kini kisya. Bangimla bansan ladang isan uni uksya kejap no ya kajing em ka jong awa jong pi. Ngimla bansan wadong bangan san rengkat bakini ki Kristan ki balam ler. Hadeng anong pimlaban san rengkat begini Kristan ki balam ner. Naman ngilong kum utau sembah balabet apa yang kisah badalalirung inum laban san ko para bangen. Dalalirung inum laban san. Habang ipen sumubhay kini ki Kristan lam ler. Yo kabalang hoy ngalong tang samla. Ngam dei sisa ban keren sepang kabalang ngampat dei hok. Handai kani kani kajing sisa. Ladang ipen sumubha ikini ki Kristan ki balam ler. Yo kabalang kan kelalong ka jaka business jono re jono. Yo kabalang kan kelalong kan kata ka kam khai jono re jono. Yo kabalang kan kelalong ko mo jiswang ka kram jong kinong to. Ko pra ngai. Habang ipen sobha yakini ki Kristan ki balam ler ha kabalang ka bangi don. U Andy Johnson uwe no pastor jong ka Baptist Church u balong ru nong tho jong ni ka God jong ka Mission Church. Uang yang ini kentin. The church was God idea. The church was God idea. Kabalang kadai ke jemut ke jong belai. Kabalang kadai ke jemut ke jong belai. Kabalang kadai ke plan ke jong belai. Kan mau bangilong kanong let kurem om unong let kurem ko para bangen. Ngilong kanong let kurem bangin apen yung Jisu. O balong taw nong let kurem menon saw kanya nga ba pi. Kabalang kadai ke jemut ke jong belai. Kabalang kadai ke jumut ke jong belai. Habang ye beteng ban puli ya ke jing tho ke jong pol. Ngi ya yo snow baka por ke bisitam ganwan namar ke jing sneo jang ibriu. Habang ye beteng ru kumju ladang i kelom lang kum sya ke jong trial awara men kami. Kidan kum bak hat prateli kini ke jing long ke bu pol mention ani. Kum bak hat prateli kini ke jing long. Barkini baroki ka prateli ke jing long. Kimi tang na kawai ka telang. Kimi tang na kawai ka sos berkata ka telong kadai berkata ka telong kadai kani ka donut ka jonga ba ka jong pi kini baro ka prateli kini baro ki ka prateli ki jenglong kimi tang na kawai ka telong kimi tang na kawai ka sos ba kani kata kani ka donut ka bau Jesus Christ wong nang no kami nang no kami kata ka jengmut bentuk nang no kami kain balen uti nang no kami kain menyaklem nang no kami kata ka jeng perkat baman nakani ka dono Jisu ang ka gospel ka jong Marcos. Nang no kami ka jing sneo nakani ka dono. Nang no mi ka jingmot bantu nakani ka dono. Nang no mi nakata ka jingmot. Ka jing paman baro nakani ka dono ka para bangai. Nakani ka dono. Bat kini baro khat prateli. Kini baro khat prateli ki jinglong. Kita pele jingmot bait tang gawai ka dang tang gawai ka thong jong ini ki khat prateli ki jinglong. Bakata ka thong ka dai. Kumno ban penkesan ya ka maladi ban berkat tang ya ladi kini baro ka prateli ki jenglong ki peli jemut tang ini kawai kumno ban berkat tang ya ladi kumno ban em tang nam ta ya ladi kumno ban le ke tang na kam ta ka jemut ta ya ladi hakare wai ki kentin pareng ga bai khat ka self worship ba peli jemut bai tang ya kani ka maladi ka bamut ko para bangai bakini ki brio kini kibire ki bapani tang na sabar ki baki ye ju belai. Kini kibire ki bapani tang na sabar ki jingru belai ki jongki. Ki bapani tang na sabar baki ye ju belai tang na sabar ki jingru belai ki jongki. Habayo te thoken Christ is enough for me. Henry ka lifestyle bat ki pos ikum mau Christ umpat enough ten ang ta jong itu. Habayo te thoken I'm a child of God. Henry ka jinglong jingem ka lifestyle ki pos ikum bagi de ki child of the devil.
Thoa the thoa, I'm a believer. Henry, hapo apat ni thoa kituki ong ki astrology mo ki Aquarius. Kumta ter pi kita ngimla te banong bangidei ki kun ki jong blai bangidei ki banget banong banget ki ni ki ngimla balong kumta. Hakadonot ka jong ki sapo. Kani kamaladi kasong Syukis iem. Kani kamalade kasong syukis iem mejai. Hakani kadonut. Le kat bapile sabar. Riu belai ong bapi ju belai. Andai kani kamalade kasong syukis iem mejai. Hakadonut kajong pi kajong ni. Hakani ka pertai. Don kini lightly. Hakani ka pertai kan mau don kini lightly. Ubelai kibril bat kitiar. Kini lai teli ki don na kani pertai nalo jeng kita ki bro man kulum lang ublai ki brio bakitiar bad le kamno kini ki lai teli ublai ula de ban bu bayur nanti ngidi ban mani ublai ngidi ban penan kami kitiar bang ngidi ban ie ublai kita ki de ki ublai la bu nanti bu bay nanti mani ublai penan kami kitiar ie je ki brio hane kini ki sngi ki pamenta hagini ki sngi ki pamenta ngile kamno ngila pen kala khongpong ngi mani no yala di ngi penan kam no iki breu ban ngi it iki tiar kata kadai pi bro pi saki ya kata pi bro pi smotu ya kata ngi mani no yala di ngi bu no yu blai seru ngi penan kam iki breu ngi yu iki breu ban ngi it iki tiar kajing it jeng iki breu gini ngi iki tiar kalong balada accident ka kali bu breu uni driver un pet chai ka kali lamong ne madem salip yu breu kata kadai kajing long jeng iki breu pecai kali scratch ne melelai te mantang thia kajing e jong gibre ki tiar ka bagi kha dak tin pharang ki materialistic thing kajing e ki jong phi ki tiar ngam ko ban kran hadu ata kajing e ki tiar kam dei ka banta hakani ka po haka balang Efesus kala jor palat kani kajing kai ka babakala kabala ura de kini kinong hikai ki babakala bakala pelang kenyi ki banget ki badana po kabalang Efesus ban phaidi no na kajing ban phaidi no na kajing sisa jong gospel namar kajing hikai bakala kabala rung hapo jong kata kabalang balang upoli ong kumno pitip ikini kajing hikai ki babakala upolong bagi kajing hikai jong kiksut upolong kata kini kajing hikai ki babakala kini ki bri ki bawara kajing hikai ki babakala kidai kiksut kijing hikai kijong kidu kidai kijing hikai jong kiksut nama ta kadao kini ki brio le kamno la iet la sngo bahate kijing hikai ki babakala sngo tna la dakaran maki nama ka kta ya ka mensiam nama ka pen sngo bahai ka do ka jong ki ku polong nama ka skor ka jong ki ka daj betang ki te kijing hikai so tna te ban ong ban i ka balang ka bangang adon rum kwa ban ong ban i kijing hikai rum kwa takadao shule meleno bandan na po kabalang ano man jesang bahasyo re shule meleno kan banwan tang bandan na kabalang labeng bandan na po ka safe zone bandan na po kabalang kini ki para banget hakajing sisa kini maki balong kita kinong yada ka gospel nomor upol la da ban hikai hakashiti ka banikong si Timothy hakajing sisa kini ki breu kini kita ki balang kita ki no yada ka gospel banya dai ka jinglong ko jang balang banya dai ka jinglong ko jang gospel handai ki kini ki balong kita kinang pencakhliano ya ka gospel handai ki kini ki balong kita kinang pencakhliano ya ka balang ka met ka jong kris hakajaka baki dai maki ki balong kita ki banyada ya ka jinglong ko ba ya ka jinglong stoti jang ka gospel yang jong ka balang ba jong ka gospel nei kidi maki panman kilalong kita kinong pencakhlia kidi maki kilalong kita ki bawara ya ka jing penstom ya ka jing kaja po ka balang Efesus nama ta kadao polong ka dei ki jing hikai jong kiksut nama ta kadao habala sha hikai bakla la sha ya lam bakla habala sha ya lam bakla ka jing emru kala bakla bar haba jing emru kabala kala bakla ka jing emru la em bakla barhaba jingem ru la em bakla kajing long ru kala bakla barhaba kajing long ru kala bakla la bakla lut baro kasdang na kasdang na kijing hikai kasdang na kijing hikai kasdang na kijing hikai ngako apa ora ek ne jitu khana ne po kamta balong maladon we pastor
Ubaju syarai kata kabalang kajengu kabau don. Henry, uni pastor lemno. Utho hakakot kubor. Hakanius hakakot kubor utho yakan ikantin. Wong wai pelat pajbabe kata kubor. Hakasnong kata kubusa, hakaleng saudong jang kata kasnong. Utho ini tiruang kabalang kajonga kalayap. Kabalang kalayap. Wong kata kakot kubor. Kibriyo bro kila puli. Wong kabalang kalayap. Tekum ta. Ngaya were pi ki parabangen. Ngaya were pi ki briyo ki bapuli. Ya kani kakot kubor. Ngaya were pi ki bapuli ki bayi ya kani kubor. Ngaya were pi banlay ban on tap. Ya kani kabalang. Ngaya were pi banlay ban on tap ya kani kabalang. Te gini ki briyo ki bapuli ya kani kubor. On tap ya kabalang. Kumnon li ban on tap ya kabalang. Banang mali on tap iki briyo tila juyos ngoken. Mali on tap iki briyo balayap. Ni kumnon li on tap ya kabalang. Lase mali on tap ya kabalang. Tikini iki briyo kila long excited. Kila long kende kaman sim naman ba juyos ngote banang mali on tap ya kabalang. Tele kumno la kende kaman sim. Tiu tau pastor la tho kata ka kubo. Ya ka tarik, ya ka sngi, ya ka por, mali ban on tap no ya kabalang. Ti andala day kata ka sngi ki briyo kilayawan. Kiba itu, kiba mitu, kiba nasnong, kiba namar snong. Kilayawan namar ba kila ko apalat bani i. Kalau kumno kata mali on tap ya kabalang. Ti gini ki briyo kilayawan. Anda kilawan gini Gibril. Tiuni pastor la yang hakate ka pulpit. Bar hakmat jokan ka pulpit kadon kawai ka senduk mediam. Hak hapo yang mani. Hapo yang mani kata. Kadon kawai ka senduk mediam uni pastor yang na pulpit. Kita Gibril kilanang wan tiu pastor la yang subha. Kilawan. Te kita Gibril kiba nang rong na po sapo yang mani. Kabaki i ka senduk mediam hapo jongka yang mani kilango. Ani kumno te. Dan senduk mediam hapo jongka yang mani ru. Kilas kolongo. Dekum ta ada kibriyo kilawan kila ada ban syong hapo jong kata ka yung mani. Teu tau pastor las dang ya kata ka sekri. Ban sedang ya kata ka sekri ban le ban on tap no. Dekum tau las dang on ada ban sedang ula ada ban penkot kum jo ban ada ban penkot kum tau ya wer kita kibriyo ban pej namar kum bangi jule mo ha yung ya briyo. Baswa ban on tap ni jupet kita kibriyo beran po sendo. Dekum ta kila ya wer uni pastor ya wer ban pej. Mana badan po jangan tak kesenduk. Tinggi ni Gibril kilaiwan. Kila kande kaman si manpej mano badan hakan ni kesenduk mediap. Tekom ta lawan way. Upasto la pelit kata kesenduk. One way upay ujungo. Ya lalek. One way upay ujungo apa jangan tak kesenduk. Lalek. One way upay ulungo. Namar balay. Hapo jangan tak kesenduk. Om dani eru dan kayit. Dan kawai kayit. Banman kapor ka papipet ya ladi hapo jangan tak kesenduk. Pi kadur ladi ka senduk mediap. Pi kadur ladi ka senduk mediap. Pi kadur. Uwairu wan i kadur ladi upay. Uwairu wan pai kaptu i kadur ladi. Uwairu wan upay i kadur ladi. Tuni pastor uang. Kajumut jang kini ki baro ka mokwa mawra kalong. Makabalang kayap. Om dei namar jongno re jongno. Handai kabalang kayap. Kadai namar ka jimbam kit kli jong ki parabangai. Kabalang ka telot kadai namar ka jimbam chimkhia jong ki parabangai. Kabalang ka yap stino kadai namar ka jimbam chimkhia kadai namar ka jing sting jong ki parabangai. Namar takadaw pipa yapo jong sendok pinami itam yano ino pi lade namar kadai nakadaw jong pi te kabalang ka yap. Kadai nakadaw jong pi te kabalang ka telot. Kadai nakadaw jong pi te kabalang kasenjor. Namar pipai pi ya lade pi no. Kata ka di ka message ka bauni pastor ukwa ban ai. Ko para bangit. Ngiong bangi ja kabalang ka bangi don. Handray. Ngimdan kata ka jing sokhia namta ka balang ka bangi don. Ngimdan kata ka jing shirham namta ka balang ka bangi don ko para bangit. Ngiong ken bangi ja kabalang ka bangi don. Handray. Yo lesi ko para bangit. Baya kata kabalang kabangi je. Ya kata kabalang kabangi iye tap mensime. Bayo akaway kasngi. Yung ihap ban lek ban on tap. Ya kabalang kabanga bano ping bangi je. Namar kata upo wong kumno para bangit. Kistis kinong room kalanang kabispaw kadkat kabakanyo wong. Kajingit kawan na kae kajingit kawan na kae. Kajingit kawan da ka ba yo sngo. Kajingit kawan
dah ka ba yo sngo ikai ko para bangai yo sngo ikai ikai ke babakla yo sngo ikini kino ikai ke balam ler yo sngo ya ka ktien ka jong oblay yo sngo ya ka gospel ka jing shisha yo sngo ya uji sukres ka jengit kawan dah ka bagi yo sngo ya ka gospel jisuang don tang kawai ka jing shisha don tang kawai ka jing shisha lan yo uji sukres don shopat da kawai ka jing shisha dan sopat dah kawai kerja sisa. Upol, habawi ki para bangit ki berana po kabalang Efesas. Umidan jing sanya asyura. Namar balay. Kini ki jo Gibril. Jing kai jo ki ksod usngap, ka jing kai jo balay usngap. La ban sanya. Habu pol upet ki para bangit ki berana po balang Efesas. Umidan syo ka jing sanya. Ka jing kali kalong. Hatu mapipat ko para bangit pilong nem kita ki balaban syania. Pilong nem kita ki balaban syania de kinong yalam ki jong pi. Pilong nem kita ki balaban syania de kinong syarai ki jong pi. Nalor jong kita kinong syarai. Pilong nem kita ki balaban syania doblay. Lada pitre artli ki kam. Mensngi pitre da kawai ka kam, menmet pitre da kawai ka kam. Kenmau bau nunu try. Unum syania ya pi ka kam ka ba pi pitre. Unum syania ya pi hakakam ka pitre hakata ka company lada pi mensni utrai butei company ban men utrai ban nga habanga nga yale competition butei company kum no utei litrai butei mensni utrai ban nga men la ban chania kum ta nong trai amla ban chania hei lada utra jo ka Maruti Suzuki unya pan ban ya lade daka kali Mahendra hande utrai ki pajba baruang the daka ni ka kali Maruti hande ya lade pade unya daka kali Mahendra la ban syania amla ban syania lesing la ban kali kum no ppg nya ra ka kali Mahendra pi pak terwade pan ban yangi ban thiet da ka kali Maruti amla ban syania ka jeng mod hang ni kalong kum no ki brekin berkat haba pilaj ban terwai ka gospel kum no ki brekin berkat haba ki ki Kristen kum no PM kum no pian PM hakata kajing lam le PM hakata kajing lam le jong kajing em hatu pilong na em ki bala ban syania ko para ngai kawai kayeng kanumla bandan arteli ki nongrem bro ni menjore kata kawai kayeng kanumla bandan arteli ki nongrem hakajing sisa onam dan te banong gamnan kawai kayeng arteli ki nongrem pajudan pajasngau banong bandan arteli ki nongrem kawai kayeng hande banong hakawai kanong rem bantai lai sau mala lai tliki yang de hood hande banong hakawai kanong hakaw artli kanong rem bantai kawai kayeng umla lada leru lesi tau breu duna lesi tau breu la banduna ka jemu berkat ka jemu upol habu pet ki para bangai ki berana po abalang Efesas uyi bagi don artli kanong rem kanong rem dong iksoy ba kanong rem dong ublay nama katawang nyanay kum kini takadawang hakadekat ka basan uang dekat ka basan to paano na kum kini gibreo anay kum kini gibreo banda na po jang balang paano na kum kini gibreo nay don bantay EWM bat kum kini gibreo kawai kayeng kanong la bandan arteli ginong rem upolong ngidan tang kawai kanong rem ngidan tang way maudong botau day uji skres ngidan tang kawai kalenti utaru day uji skres para bangai pimtep pilong kayeng syong jong ublay polong pilong ka temple ka jong ublay barhato lase banong bandan hakawai kayeng ublay bauksud lase haka temple ka jong ublay ban syong uksud baru ublay lase bandan kajing lamle ba kajing sisa ha kaju kajaka hatuk su yudon bentayu bublay hatuk kajing lamle kadan bentayu ba kajing sisa hatuk kajing dom kadan bentayu ba kajing syai omla bandan kajing lamle ba kajing sisa kaju upo omla bandan uksu bublay ha kawai kayeng ko para bangai omla bandan kalong penban kajing ijeli pitep kalong penban kajing ijeli ka bakrau hakmat ka jong ublay
lada ka temple ka jungu kadap da kiksuy. Kalong ka jing ijali ka bakra. Pimla banang bangan siem nakakuri, ngan siem nakajing khawai ka jungu try. Bat bangan siem nakajing khawai jung kiksuy. Pol wong em pimla ban le kata. Perwap kalanong ka bakhan riu, kadekhat ka bakhan riu ka bakhan kandai. Solomon wong ikan ketien badan riu tli ke bau try isi. Bat nyau tli ke bau try udah ijali nyau tli ke bau try ijali. Bakata kalong ki khmat ki basarong kumjuro ki kti ki bapenmi ki snam ki baloi ki breu ki bapon ya kajeng baman ka berkat ki jeng berkat ki bapaman ki breu ki ba kjat ki jong ki kloy ban stat ban pet sa basneo usakhi ubalam ler kumjuro ubabet ya kajeng ya kaja hapdeng ki para kum kini ki breu Solomon kaktieng ka jong blai kong ublay tang bau isi henry udah ijeli te ko para bangai habong ijeli te pismo tu ijeli umla asyo pan ped lada kajing sarong lada kajing lamler lada kajing perkat baman lada kajing lesneo tang bau blay usi henry uang ada ijeli sisa kemat kajonga balai pat ngidang pensno ikini ranjan ha kajengem kajongi tang bau blay ha bau pet ya kajengem kajongi bonong ngai jeli pilong na em ki balaban syania ko para bangai pilong na em kita ki balaban syania do blay ha do blay syania na em ha bau pet ya kajengem kajong pi syania na em yet ya ladi ha do blay syania na em ha bau pet ya kajengem kajonga nginum la te bandan yakini ki jinglong barbanong barbanong bau blay usyania yang nginum la kumna blay usyania ayu briu basarong lada kajing sarong kadai kajing ijli ka bakrau tam ka bau blay umla ban pet kumna briu la ban syania ayu briu basarong kumna briu la ban syania ayu briu balam ler wadama piru pimla ban syania ayu briu basarong wadama piru pimla ban syania yu briu batok yu briu balam ler kanu tamu blay ku para bangai kanum la ban trekam baro arliang hau blay jisuang kumalong dontang kawai kalenti ngala jan poi tat ska bekot jang kran ke janga kani ka por ke pamenta ajan poi tat ska bekot bat kini ki jinglong jang ki breu ki bau pol ukran hang ni kam kot tang ha ka jinglong ka baki ki don kam kot tang ha ka jinglong ka baki ki don hanai kani ka jinglong ka jongki ka penpau ya ka niam ka baki ki ngai kata hari kowe ka jinglong jongki ka penpau ya ka jinget ka baki ki don ka jinglong ka jongki ka penpau ya ka religion ka jongki ya ka niam ka baki ngai namar ta ka daw ngimla ate banong bangadayo kristan banong mga iit tangyaladi tangamar ta ka daw ngimla ate banong bangilong ki kristan banginong ba ngiit tangyaladi ngimla banong mangide ki kristan bangilong ki bakaran sarong ngimla banong mangide ki kristan bad ngin keren sneo ya kiwai ngin mala banong mangide ki kristan henry ki mendilok ngin mala banong ngide ki kristan henry ki bale nuti ngin mala banong mangide ki kristan henry ki bam senyo ngin mala banong mangide ki kristan henry ki bam iye ja ka babha ngin mala banong mangide ki kristan henry ki ba iye ja ka jing sobha ja ka parthai ngin mala ko para bangai bat kani ka jing le reuniam kani ka jing long reuniam ka jong kini ki brio kalong kata kanyam klem kajing sisa polong kalong kanyam klem kajing sisa bat kani kajing nget kajongki kalong haka haka spa kani kajing nget kajongki kalong haka maladi ka mga ong ipi mene ka self worship jor bhagi self worship haki samla gini gisngi ka pamenta kadekhat ka basa kiba iye ja kajing sobha khamtam kiba iye ju belai ki iye kanyo belai henry ki kham iye ja kajing sobha banyu belai ngiri ban smutu hani kani gawai kadekhat ka basa ngi man smutu e kani gawai ba ka kem shamla ong shu namar ba kila iye ja kajing sobha namar ta kadao kim iye chu belai ki khamang ta ki iye ja kajing sobha ki iye ru ha ka jo ka por yu belai ki iye ju ha ka jo ka por yu belai kila iye khamtam ja kajing sobha banyu belai lesi kini gila benda kita ki bre ki baju smart ban le jia seng
Henry kini kiju kibril ki basmat banle ki rongpong jong parthai ie ya kajing sobha ie ju belai pila ju syam ne mi kini pi ki balai kai football pi ki balai kai football sho balai kai la duai bu belai down ring sumar andala job min mit penyang nak bilor la duai te bu belai down ring sumar lemah kani kejing lekai andala rem mi dikitin si tensang nakasentur ke jongki kini giji giju gibire ke bedwai sha lekai nong kom no supang giju gibril kibaye ju blai handai ka donor ka jongki la so thiet ha ka jing et par thai bat ki rong phong ha jing et par thai be ki rong phong kiang bagi e ju blai handai ka donor ka jongki karben ka spa kiang bagi e ju blai handai ka donor ka jongki karben ka jing sarong kiang bagi e ju blai ka donor ka jongki karben ka jing bisni ki keran chapang ka jing e handai de maki ki baura ka jing shun ki keran chapang ka jing sok de maki ki baura ka jing ka ja ki de maki ki baura ka jing ka ja ki keran chapang kumno ban em ka jing em ka babha maki ki em ka jing em ka basniu maki ki em ka jing em ka basniu ki ang ki e ju blai handai ki ka jung mu perkhat ka joki ka e tang ya ka bar pen mentoy ya la dismat ka e tang man pen mentoy ka jing sok tang man kwa ka jing sok la di tang man kwa ya ka jing sobha la di tang man kwa ya ka jing men la di ban yu blai pimla ban e ya ka jing sobha ban yu blai pia ban jiet tang ka wai la da perkhat đây ki ba ye ka jing sobha kham tam man ki ye ju blai ngala banang san pho percent ju blai san pho percent ka jing sobha lani sau pho percent ju blai nri pho percent ka jing sobha di clear ruem shit ruem kalong ka bama bha ujone soong haki kitab jing pen pau kalong nang ka balai ka dekhat ka bakhan san ka dekhat ka bakhan riu uang ngan preno e gum gini ki breu hakmat ka jonga ngan preno e gum gini ki breu uang ngai thu e ka jingle ka jong pi wadong tang mangong mangla ye ju blai o blai ladang ale ye ki kam ki basniu no mi isu wadong tang mangala ye ju blai henrei ngale che ka jing so bha blai no mi isu no maru i tang ya ka ni wai bang ye ju blai em ublay wi thu ye ka jingle ka jong pi namar kata walle mele ahmat ka jong blay banang keng ngan wan je seng ha ka si sandi taman yo ye ka jing khwai try bo ngan shem oh blay map no e ki pop ka jong ana man la yo ye ka jing khwai try lo map ki pop ka jong bro stayo la shai sin ko ngali ban le biang walle mele ahmat ka jong blay pimla ban syukur ublay ko para mangai pimla ban syukur ublay ki Kristan ki balam ler ki perkhat kumta kan mau ikan ni kowe ki Kristan ki balam ler ki perkhat kumta bo blai no mi tho sho ye ka jingle ka joki takadao ye ju blai ndai kham tam ye ka jing sobha u blai ong ya kum kini ki breu ngan preno ha kowe ka ski ngan preno ngan ngai bagini ki breu ko bo blai sa preno ha kowe ka ski ki dei ki Kristan ki balam ler ya ka bo blai sa preno ha kowe ka ski ublay wang ngaladap hakarendang ka jonga ngaladap satang mangan preno ate yakini gibril hani nga up ya kata kasi mangan preno ngan up kajing em kajang ki kasmautong akhmat ka jonga ublay wang kasmautong ngangait bawat mapi ki kme ki pa kalong ka bae ate wa ban sma ya ka pre jong ki khon ki kti ka jong pi ki balahe kalong ka bae what you top mau baju ngait what ma pi ki kme ki paro banong bali smile to ga pre jo ki khun ki ti ki jong pi ki balarap khasan ka dusnem kalong ka bae bawat ma pi ki hinmen ki para banong ba pin smile ka pre jo ki hinmen ki para ki jong pi dalele ba pinamla ban le ban sma banong ta man le ban khoi to pi ken jing kalong ka bae ka jingem ka jongi ko para mangai lesi kalau longkum kani ka pre mat ka jong blai ngilongkum kani ka songgif na sabar pernai bha na sabar itunat bha handrai sngopum no tharai dan bawan I give you pi la som pernai bha na bar deki gift deki sentil handai hapo adap da ka pre pin pedang kum kata ka gift
pin pedang pinum pedang pin kemen ni kau ngaya oka gift itanat ipanai hanai dalam pelit masin pelit semau tung me dekat pelit tere trai ko para bangai wadong ni chesh jing ikan jing wadong ni jing ikan jing namar balai ngilong kum kani te ngilong kum kani ka song gift na sabar ni tanap na sabar ipanai na sabar dak dagi sentiu riu balai riu khoi le jesang handrai Siapa dak dak kapri sudah. Siapa dak dak kapri sudah. Kumno tingi nuat beli ai. Ya kani ke jengem ke jongi ya khamat ke jong blai. Bangin ong ken. Bangin penpau ke jeng hok ke jeng kuat ke jongi tang sabar. Bangin ong ablai sim nga IT ya ladi hendrei blai pe ke jengem ke jong pi kadap dak kapri. Kai utung te ka smart te. Kumno try blai on react. Kumno try pen react yang tu gift ke ba PPO. Pin berat lai lum mai wa itu gift. Esi ublay lu. Yun berat lai lum mai wa. Ikum kata ke jengai ke bapin ai khamat ke jeng ublay. Berkat cuaya lagi. Hatu pin pedang. Berkat cuaya lagi. Hatu pin syam. Berkat cuaya lagi. Hatu pin sema. Seperkat ublay le you. Seperkat. Tu kinder benriu nak ku pra bangai. Yo dai ma pi ni. Yo day mangane kita kiba ublay sa preno akat tagasngi kiba khadu. Namar ka jingwan ka jongo kala hajan. Satan khendiat por ka para bangai wat ong ka por ka dang slam ka por ka dang bon. Satan khendiat por pi ki dak kishen pi ka jing baman juki brio pi ki jong sneo juki brio. Satan khendiat por. Wat pen slam shu. Wat pen slam shu. Yo day ngasau khia bang perkhat ikan ni. Habang perkat ikan ni, habang apa si yang sistem, habang apa si para, mau ngatra yo day ki para ki henmen ki jongan ni, bamimin seprino hakawi gasni, atra yo day may pa jongan ni, bamin seprino hakawi gasni, atra yo day ki bahayang bahasam jongan ni, bamin seprino hakawi gasni, atra yo day ki mama ki kini ki jongan ni, bamin seprino hakawi gasni, namta jong pi kum ju, yo day ki kon ki kiti jong pi ko para bangen. Yo day ki mama ki persa ki jong pi ko ki para bangai. Yo day ki hinmen ki para ki jong pi ko ki para bangai. Yo day ki hinmen ki para ki jong pi. Kapor kadang don wat ben slam. Ublay ulang ubala ben senia. Ublay ulang ubala ben senia. Ublay wang umno. Lembaga gospel ka jong Yohanes kalunang kabasaw. Ublay wa di kita kinong mani blay ki ba shisha. Kibawa kenya hagaman sim bana kajing sisa. Ki Kristan ki balam ler kimdan jaka abanang. Ki Kristan ki balam ler kimdan jaka abanang. Ki Kristan ki balam ler berkat bah yo day mapi mangane kita ki Kristan ki balam ler. Ngan penkut dah kan ni kajing kerang kerpa ki Kristi man yang kan ni kepuan kan. Ngan penkut dah kan ni kentien. Kita ki bakat kerteng. Kasi si kabar ka jong pol, kalanong kabar ka khat ka bakhat khandai puli ka tu. Upol wang yu Timothy, bakita ki bakhat kerteng ya ka kerteng o Kris, to kin pai din no na ka jing bamhok, to kin pai din no na ka jing lamner, kin pai din no na kini. Lada pilalong ki bre ki bajukran sarong pai no shublay. Lada pilalong kita ki bre ki ba e tang yala de pai no shublay. Lada pilalong kita ki bre ki ba pai no shublay kapor kadang don ko para bangai, kapor kadang don. Utau bakat ya pi ulang ubala ban syania kaksian ka jong blay ong unung peliran bukho tangan mat kadaw aba ulang ubala ban syania wan IT sublay ublay thau thamai ya ka jing em ka jong pi inya rai tang ka chorus ya ni ka jong rai ha jing em jong am la ye ne inya rai tang arsiet ade ka tangan sedwai no kan pali Kristin kan rai kan ka jong rai. Ini yang lang ang kapor kam tao para bangay. Ini yang lang ang kapor kam tao. Jingin jong kami lang baba. Kebangadan yang mafrimesin. Bukan yang baik yang dicinta.
IT Shoblay Hani Upon IT Shoblay Kaprangan Ulo mo ba yan ni? Ulo mo ba yan ni? Oh, nhà roi say xiên bằng khăn đua anh ở bờ bằng ta. Hà xiên trong làm em lại dài. Oh, mẹ lo của bà dài nè. Hà xiên trong mẹ lo của bà dài nè. Cái ta ngã đang em bắt mình mình xiên. Oh, ngã nhảy hoài, yêu cái chim hoa. Tôi nhớ đuôi hay nhiều bò thì bầm ta. Cô